Ka Voice of the People Party na rilom jaintia ka jingalam khmat ba damewan hirmbai mantagas ngi ka arusan trik benai nailor arjar saw kalawan ban yakendu yau executive engineer ka PWD Roads Cleariat East Jaintia Hills District banbo ya ka dorkhas na kabantau surok kia sutnga saipung molsei haflong road DSSMHR na kabanta ban kerpat bat ban shna yau teu surok ubalajat lapra menta debon telikisnem uba damewan hirmbai uong bayau new surok mensuala fan daka North Eastern Council bat nadu usnem arjar kan arpat kalasha i kongreng hadin ka jingi kendo ka jongki yau executive engineer nakaliang ka jong uong bat nakaliang ka office kala de banchna ya ka DPR ki overview statement bat nakaliang u chief engineer ula de ban tho show secretary ka PWD nadu ubnai June haka jingi day bat ka jingdon kam jong new surong uba damewan hirmbai ula ongru bangi kerpat ya ka local MLA ka kong Santa Maria Chela kabashim khia banyai kerpat ya ka ni ka kam bat nakaliang ka parti ru ka kerpat ya ka bakan shim khia ban pressure sya ka sarkar ban yo new surong ubabiang Bat kaji kendo jongi yau executive engineer jong ka PWD Road Cleariat Division nak benta ban kerpat ban shna bat ban bha yau new surok khia sai pung sutnga mul sai haflong road yau new surok report ba menchwa la fund daga NEC di hadin kato kala sha e khongrang na du snam arjar khat ngilu i ba kajing so kajing janja kajing so sap jong ki nong shnong badan hang te apo da san sutnga constituency hagi de bat ka jing stiu palat new surok kala kata hagi babun ki benta te hagi jing kendo jongi yau executive engineer nakaliang jong umi singatonan ba nakaliang jong ka office kala shimkhia ya kaban shna ya ka DPR ban shna ya ka estimate lani kita ki overview statement kaba nakaliang ui ula dep submit cha u CE ban nakaliang jong CE ula tho cha u secretary jong PWD na du banai June haka ji de ba ka ji don kam jong surok te kumbangi yatib ba ki babun kini ki head officer jong sarkar ki shai wan page ki shai wan kmi jong surok na du chief secretary hadu principal secretary jong ka ni ka road ndai hadu mentangi pat i ya ka ni ka ya ka yoso ya ka ni ka jingwan pe ni ka jingwan jungok ke joki tengi kerpat lemba jong wi ban ni selek ai ya ka ni ka kopi chau chief engineer bat kunju chau deputy chief minister ba pe ya ka ni ka road nak benta ban kerpat ha ka ba kin shimkhia ya ka ni ka proposal la ni ya ka ni ka jingterwa nak ni ki board ba dei pe apo ka ni ka district jongi bakin pen kloy ban ai ka sanction namar kumbalong mata ki snong ki thak badon hangte ki don kam yo news rock ha ki babun ki benta lari ong ha yo kon lari ong ha tourism lari ong ha ka puli ka puthi le ni ha ki baik pat ki line department ki badon ko ni ka sai pung blok kala thut ka de na ka jing thut le ni ka jing bom biang le ni ka jing ko ha ka jing de ban china le ni ban repair yo news rock tikumta ni na kaliang jong Voice of the People Party kumbang ile keren batu executive engineer min shimkhia ya kaban kerpat bat bengetu ya ka sarkar bakan ai ka ni ka sanction kloi bat kunjur ni kerpat ya ka ni ka local level ka bala shimkhia mo ban keren ya ka ni ka kam te lemba jong iro ni kerpat ya ka ba in pressure le ni ban ya keren tenge ha ka ba ban penyo ya news rock ha kadut babit ka babiang Tingi kum ka Voice of the People Party nakapor habang isngaw habang itip ya kani ka jingod jinam jung pagba kala pelong igi ha kabangin late ban ujor ti kum balong mata syadin haswa bangin late giladon ki dor bar sinong giladon kiseng halang giladon kini kiseng ka kiseng di ba kini ki kali kamai ki bala ujor hindai kampus sino te ngi binti balemba kani ka jingi kendu jongi mata resmi nakaliang jongi iru laklan shai ba ila tristong na mata nusrok rangkat i kibai pat ki officer baru disir kunjo te ngi skem bakan soulong kani ka jingi kendu jongi mata resmi tengin sepe namaru i uong ba shen ngin sayo ya kani ka sanction la daga sarkar ka mon lani ka sarkar ka isne ban yarap yau te surok hakban penha te kani te kade ka jingi kendu ka jongi ka ba nengkong batu i hang jingi de batu surok tengin na ya pe ka outcome ka ba mi nangta tengin saya pepat hadir hagin gasi ni dam lang hang nangta kung grup jangga kan hun jangga Voice of the People Party VPP ni wan hang ne banya kendu ya jangga executive engineer jangga PWD jangga Cleariat East Jaintia Hills nakabenta ka unus usurok jongi badan ni kathan jongi nak jisni palan
nilai ladap ai ke negara do khas ke jing tho shi khnang ba in pe lam in sneu lam ya ke jing mur ke jing kapat jami ke ba shong shang ni thai ma ba ni ro surok long bot lom jong ka khi ka pateng ka yat ke yen ka tre ka ta ka jong te na ke liang jong ngi dan lang ni da ka jing sneu kha ka mi sing ni kin do I ban ka pa I ban nyo ini kata ka jing kwa ka jong ki jing do wa jong ki than jong ste ni ta surok khnang ba ya yo kata ka jing do wa ka ba ba hi barok ni dan kam nama ba tip hi ha kini kisi ba surok jong la ulat sini shaba palan te ni dan kam ban marmot ut khnang ba kan sup kata ka lek kawan ka tre ka ta ka kibru ki jong ni khang ta ka de ka lenti ka ba ya ka khi peteng te nak yang jong ni dan hang ni ka pa dia o I bude o rong page ka izin dia jong ni ban le ya kini ka jing tham jong ni ban ya ka